Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prosty Sawkmie ha ka sngi Thohdieng jong ka 17 tarik u bnai Jylliew 2022 u la kular ban ai da ki kor lur lyngkha lane ki power tiller sha ka Hills Farmers Union Mawlai Circle na ka bynta ka jingdonkam ki nongrep ha ka thaiñ Mawlai. U Bah Sawkmie u la pynpaw ba lyngba kane ka power tiller ka seng kan sa lah ban pyndonkam da kaba ai wai sha ki nongrep kiba donkam ha ka dor kaba bit, bad u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kin ym oh than da ka dor kaba rem. Ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu na ka liang jong u President ka Hill Farmers Union ka Mawlai Circle, u Bah Comingstar Kharumlong, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad u la ai khublei ruh ïa u MLA uba ïohi jngai ïa ka jingdonkam jong ki nongrep. U Secretary jong ka Hill Farmers Union Mawlai Circle, u Bah Ïalambha Mawrie, uba pyntip ba ki bynta jong ka Mawlai Them, kata naduh ka shnong Mawtawar shaduh sha madan Mawkhar, Umrynjah, ter ter ki don kumba 100% ki nongshong shnong kiba dei ki nongrep bad kiba ju im kamai jakpoh na kane ka kam. Ka jingthmu jong ka seng Hills Farmer Union hi ka long ban ïarap na bynta jong u nongrep uba don hapoh jong ka ri ka jylla jong ngi baroh kawei. Namar kiba bun hi ki nongrep ki long kiba duna ha ka jingtip, ka jingnang, ka jingstad ka jong ki. Kim lah bad kim nang kumno ban ud ban wad ka jingïarap sha ki bor sorkar. Kumta na ka liang jong ngi kum ki briew kiba dang ka generation ba mynta mo, ngi wan shakhmat ban ktien lynti lang ïa ki nongrep kiba don hapoh jong kane ka jylla. Bad ma nga ma long president jong ka Hills Farmer Union hapoh Mawlai Circle. Ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïohsngew kum kine ki jingai sngewbha kaba wan na ka liang jong i MLA jong i Bah T Sawkmie. Ïa kaba i la don shisha kata ka jingsngewkhia na bynta ki nongrep jong ngi hapoh Mawlai. Khamtam kum ha kine ki por ngi donkam shisha bha ïa kine ki machine power tiller namar ba ki nongrep mynta ki bun ki shnong hawai ki don ki power tiller, ki don tang kawei artylli. Te ka lyngkha jong uwei uwei nongrep ka long kaba heh. Ka shim por ïa ki power tiller ban pyndep ban lur ïa ki lyngkha. Ka shim por da ki sngi da ki taïew. Te ki nongrep ki mat jingeh ban beh ïa ka por thung jong ka kba. Te khublei shibun bah ïa kine ki jingïohi ki jong phi. Phi la long shisha, ka jingai jong phi ka long shisha ka jingkyrkhu ïa ngi u nongrep jong ka shnong Mawlai. Te ki jingeh jong u nongrep hi te ki long kiba bun. Ym dei tang kita, te ngi dang don ka jingkyrmen shibun ba nangne shakhmat ba ngin nang ïoh shibun ki jingïarap na ka liang jong phi ïa kaba ngin pyntyllun ïa ka kam jong u nongrep. Te ngi kyrpad ruh na ka liang jong nga kum u nongïalam jong ka Hills Farmer Union, nga shim ka kabu ban kyrpad ïa kine ki nongshong shnong jong ka Mawlai hi baroh kawei. Namar ba bun ki nong Mawlai ki don ka jaka ka puta sha ki thaiñ nongkyndong. Te mynta ngi ki nongkyndong kiba hap sha nongkyndong ki mat jingeh namar ngi ki don ki jaka rep kiba hap bujli ïa ka jaka. Ngi rep na kane kawei ka jaka sha kawei ka jaka, kum u Fing, u Jhur. Te ngi kyrpad ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai kiba don ki jaka kiba heh, kin plie lad plie lynti lang ïa ki nongrep ba kin ai, kin ym ïeh pynsop ei kai ïa ka kper, ïa ka lyngkha, ïa ka jaka ka puta ka jong ki, kiba shu ïeh sha khlaw sha puta. Te ai lad, lada don ki nongrep kiba wan kyrpad na phi ban pan ïa ka jaka ban rep ban riang, ngan kyrpad na phi kiba don ïa ka jaka puta, kin plie lad lang ïa ki kumno ba kin pyntyllun ïa ka kam rep ka jong ki, khnang ba ka rep kan kyntiew shuh shuh ïa ka jylla ka jong ngi. Kumba ngi tip, ngi hapoh jylla Meghalaya ngi dang sahdien ha ka kam rep namar ba ngi dang duna, ngi kiba bun ngi ngim ïoh ïa ka jaka, ngim ïoh ïa ka jingdonkam bapher bapher hapoh jong ki shnong bad ki dong bapher bapher. Namar ba dang duna ki jingïarap, dang duna ki nongkyntiew lynti ïa ki nongrep. Te mynta da ka jingdon ryngkat ngi kyrmen ba baroh ki nongmihkhmat kin long kumba long i Bah P T Sawkmie, i ban peit ban jngoh lang ïa ki nongrep ha baroh kawei ka ri Khasi ka jong ngi. Tang kita ki ktien, khublei shibun bah, ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi na ka bynta u snem u ban wan. Bad ngam lah khlem da kren ïa kane ba haduh mynta hi lada i don makna ha kano kano ka party ruh ngi i ba ka rukom treikam ka jong i Bah ka long shisha kata ka kam kaba trei na bynta u paidbah. Te ngi kyrmen ba lada i don i rung ha kane ka party, lehse kan nang kham khlaiñ shuh shuh namar ka dei ka party ri lum. Te kitbok kitrwiang ïa phi Bah, phin nang jop ha ka kynti kaban wan, phin nang long u nongshakri jong ngi u paidbah ban kyntiew shuh shuh ïa ka ïoh ka kot jong ngi u paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kumba 24%, 25% lah ban ong na ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mawlai ki dang dei hi ki nongrep. Te ha kata ka thaiñ Madan Mawkhar, Umrynjah, Umkhrew, Mawsynram, Umsaw bad Nongkhlaw, lah ban ong 100% hi na ki nongshong shnong ki dang dei hi ki nongrep. Bad ngi don ruh ïa ki nongrep hapoh Mawtawar, Umshing, bad ha kitai ki thaiñ lum mawnei ki jong ngi. Te na ka liang ka jong ka Hills Farmer Union jong kane ka Mawlai Circle ka jong ngi, ngi don ïa ka bynta kaba khraw eh, bad kata ka dei ban kyntiew ïa ka kam rep ka jong ki nongrep ki jong ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei, bad khamtam eh na ka bynta ki nongrep jong kane ka thaiñ Mawlai constituency jong ngi baroh kawei. Te ngi don ïa ka bynta kaba khraw, bad mynta ngi la don ruh ïa ka jingïapyrkhat lang ban wanrah ïa kawei ka food processing unit hangtei hapoh Mawtawar. Ngi la don ka jingïakren bad hapoh jong ka union ka jong ngi, ngi la don ka jingïakren bad ka shnong Mawtawar, ha kaba na ka liang ka jong ki ruh ki la kloi ban ai ïa kata ka, ka don kawei ka committee hall barim kaba kim shym la pyndonkam shuh. Te na ka liang jong ki ki la kloi ban ai ïa kata ka committee hall, bad ngi dang ap mynta ïa ka NOC na ka liang jong ka shnong, bad ha kaba ngin wanrah ïa kata ka food processing unit hangtei hapoh Mawtawar. Ka daw kaba ngi kwah ban wanrah ïa kata ka food processing unit hangtei hapoh shnong Mawtawar ka dei namar ba ngi i ïa ka jingeh kaba khraw jong nongrep hapoh kane ka thaiñ Mawlai ka jong ngi baroh kawei. Namar ba kumba ngi lah ban tip hapoh kane ka shnong Mawlai ka jong ngi, ki nongrep kiba bun eh ki dei kita ki nongrep sying. Bad kumba ngi tip mynta ruh ka jinghiar jong u sying, ka jinghiar dor palat jong u sying bad ka jingshah khñiot ruh ha ki nongkhaïi hapoh ïew poh hat ka long ba palat. Ka jinghiar dor jong u sying kumba phi lah ban tip ka poi haduh kumba 100 tyngka shi mon. Kam don jingmut shuh ïa u nongrep ban ri, ban thung ïa u sying bad ban leit die hangtei hapoh ïew. Te na ka liang jong ka Hills Farmer Union ka la thaw ïa ka lad ban buh noh da kata ka food processing unit hangtei hapoh Mawtawar bad ba ngin process noh ïa une u sying. Ha kaba ngi la don ka jingïakren, ngi la don mynta sngi ka jingïakren bad i BDO, ki don i ADO ruh, ngi la don ka jingïakren ban wanrah ïa kata ka food processing unit hangtei hapoh Mawtawar bad ba ngi la don ruh ka jingïakren bad ki ba kin ïarap lang ïa ngi ban leh ïa kata ka marketing. Ym dei ba ngin die tang hangne hapoh jylla ka jong ngi, hynrei ban pynïaid ïa une u sying ba la lah ban process nangtei napoh Mawtawar bad ba ngin pynïaid ïa une u sying ba la dep ban process shaduh sha kiwei ki jylla bad shaduh sha ka bar jong ka ri India ka jong ngi ruh. Te na ka liang ka jong nga, nga shim ïa ka kabu ban kyrpad ruh ïa i sir ban ïarap lang ha kata ka bynta, ban ïarap ïa ngi ban pynpoi sha kata ka thong ba ngi lah ban wanrah ïa kata ka food processing unit bad ba kan long ruh ka training center na ka bynta kiwei pat ki nongrep. Te kum ka jingpynkut, nga ai khublei ïa i sir iba la lah ban wanrah ïa ngi ïa kata ka power tiller bad ba nga kyrmen skhem ruh ïa i ba i lah ban trei kham bha na ka bynta jong ngi ki nongrep ka thaiñ Mawlai bad khamtam eh na ka bynta baroh hi ki khun samla jong ka thaiñ Mawlai, ha kaba ïadei bad ka sport bad kiwei kiwei ki bynta ruh jong ka jingdonkam ka jong ngi kum ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ Mawlai. Nga ai kitbok kitrwiang ruh ïa i ha kaba i lah ban ïoh pat ïa ka jingjop ha kane kawei pat ka samoi ha kaba i lah ban trei kham bha na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong jong ka paid Mawlai. Ha kane ka por ka sokmen, ngi don hapoh Mawlai jong ngi kane ka Mawlai Farmers Union. Ba ka unit jong ka Meghalaya Farmers. Ka Meghalaya Farmers Union ka don ka unit kaba don hapoh Mawlai. Ha kane ka sngi mynta ngi don na ka liang jong president, na ka liang jong treasurer, ba, winning member, secretary, na ka liang jong ki, ha ba dei, hadien dep kan ba nga. Kwah na ka liang jong u, na ka liang jong president, bad na ka liang secretary, second ba, ba dei, bad kane ka Farmers Union jong ka Mawlai Unit. Ki kumba ka long mynta. Na ka liang jong ngi ngi hap ïa kaba ngin pynshlur ïa ki briew jong ngi leit biang sha ka rep ka riang. Te ki don na pdeng jong ngi ki nongpeit ngi kumno ngin dep. Ngi dep ha Mawlai, ngi shong ha Mawlai, ym don jaka, ym don puta, hynrei kito kiba don, mynta kiba don jaka puta, hap ban pynshlur biang sha ka rep ka riang. Ngi sngew ngi ïohi ba kane ka sngi mynta. Ka dang tang rep ka riang. Ka dang ka rep, ba ngi rep ka riang. Te ka long ka skur in na ka bynta ka bam ka dih. Te hap ba ngi kynmaw ha ka por lockdown. Ha ka por lockdown la dep. Ba na ka liang jong ba ngi hangne pok shong ne pok Mawlai ne Shillong peit. Na ka liang ngi khat hap sam khaw, sam no Shillong ba khat sorkar hap sam ne Shillong. Nongkyndong kim khuslai ba khaw don. Khaw don, chun don. Doh khar don, doh bawa. Nongkam ban khuslai ngi mynta kane. Te kumba ka long mynta pat de. I ba na ka liang jong bun ki briew jong ngi ka long ba ngim shym shuh mynta ïa long ïa ka rep, kawei na ki top priority. Hap ban trei shitom. Te ngi sngewkmen na ka liang jong nga ïa ka Meghalaya Farmers Union ba ka la trei shitom ha kine ki sngi. Ban trei baroh kawei ka Meghalaya. Na ka liang Meghalaya Farmers Union ka la trei shitom. Ba kumjuh ban ïasah ïa sorkar na ka bynta ka dor, na ka bynta ka bor, na ka bynta ki khot. Wat ïa ka por, wat ïa ka kren mynta ka long wat shaba, ka supply ki jhur jep shaba. Donkam la kumno ka dor ka biang. Ka dei kumno ka Meghalaya Farmers Union ka la ïaid shakhmat. Te ka bynta jong nga kum u khmat pat de. Ba na kumno mynta ban aiti mynta ban aiti kawei ka power tiller. Na ka MLA scheme jong nga nga state kawei ka power tiller ban aiti hapoh ka Farmers Union jong ka Mawlai Circle. Kane mynta kan hap, kane ka power tiller kan hap hapoh jong ka Farmers Union jong ka Mawlai Circle. Kine ki don nongkitkam. Ki nongkitkam mynta haba la dei la aiti ma nga, ki dang leit ki shong, ki dei pyrkhat hano rukom ba ngin aiti. Ki la shah, ki la biang na shnong, na ka liang ki nongkitkam ki sngewtip mynta ki nongrep jong ka Mawlai. Namar kine mynta ki dei nongkitkam ki dei tang ki nongrep jong ka Mawlai baroh kawei. Don ki nongsan na Mawlai ki don ki nongrep baroh ki ïoh lang power tiller. Ba kane hangne baroh. Lane shu mut hangne hapoh Mawkyrwat, hangne Mawkyrwat, hapoh Umshing. Lane ki don jaka kiba don rep, kiba donkam power tiller. Ka union ka la shai, union ka ong peit, kiba donkam power tiller, hap ban thoh application. Kiba donkam power tiller, donkam ban pynbiang ïa ki jingdonkam. Ba phi sngewthuh kane ka donkam ka power tiller ruh, ka donkam umphniang, hap ban theh umphniang. Donkam ki materials, donkam ki maintenance, donkam ki repairing, hap ban pynbiang. Te ka sngewtip na ka liang union ha kaba ïadei bad kata. Te ka bynta ba ar, ka skhem na ka liang union hi ka jingthmu jong ki ba ïadei bad nongrep, te ki ka sngewtip la kumno ka dor ka pynbiang ka dor. Ka dor ba ki ai mynta, ba ki ai mynta sha ki nongrep jong ka Mawlai, ka skhem ka dor kam dei long, kam dei ka dor kaba ai wah ïa kiwei. Kata ka bynta ka liang jong nga nga kwah kyrpad ïa ki, kat kiwei namar ka jingthmu jong nga haba ai kane mynta, kam mut sa ai tiller ai na ka kut noh. Ngin don ryngkat mynta. Ngin don ryngkat baroh snem shu tang ngi pynïaid shuwa kawei hapoh kane ka power tiller. La shim snem shu ba ka bun ka demand. Ba ka bun ka demand, kata ka por ka long ngi hap ban ai biang. Namar ka jingthmu jong nga mynta, ban aiti hi ka Farmers Union ïa kane namar na ka liang jong ka Meghalaya Farmers Union ka ithuh ïa ki. Te kane bynta jong nga ba ithuh ïa ki. Ngam kwah na liang jong nga direct mynta sha kiwei te, ba don ka union. Te ka jingkwah ka jong nga mynta kane mynta. Ba hadien nangta ruh ngi sa peit nangne shakhmat. Ka mynta ruh haba dei ba jingthmu ïa tep nga nang ïaid shakhmat mynta. Te ngi khmih la shim snem. Wat u symbai. Ngin ïa peit na ka liang jong nga ngin shong lang bad ka Meghalaya Farmers Union. Oi symbai ba peit. Ba na ka liang jong nga ngin aiti mynta ka nongpynthied. Aiti sha union ka sngewthuh symbai. Kane ka sboh ba kumno ka sboh. Ka sboh ba hangne sngi mynshuwa ha por jong ngi ka long thik. Ka sboh ba donkam, long thik tang ka sboh. Ka sboh masi. Te mynta ym donkam shuh kato. Te kiwei pat ki sboh ngin sa peit. Te ka bynta jong nga hi ka long da bor. Kaei ka donkam. Ba ngin ai ka long khamtam union, khnang ba union kan ïoh ban trei ban ktah ha kaba dei bad ka jingbit jingbiang jong ki nongrep. Te kum nongmihkhmat, ai to phi ïa ka por mynta mynshuwa nga ju ai teng. Ha ka por mynshuwa haba long por mynshuwa nga ju ai teng ïa ki por mynshuwa. Te kam trei kam. Bad nga kwah mynta na ka liang jong ka Farmers Union ban don trei kam. Te ngan don ka bad phi, ngin ïa peit bad phi, ngin ïa peit khnang ba kan biang kan bit. Kane na ka bynta jong ki nongrep, jong ka Mawlai Constituency.